Working President jangka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba James Lingdo, bad General Secretary Berem jangka Meghalaya Pradesh Congress Committee Dr. Manash Das Gupta. Kila IT ki Shiti eno akam jangki, bad kila penpau ba kila eno ya kejinglong dekot nagaseng Congress. Ha kejingi kendo bagi nong Patai Kubor Hashilong Press Club uba James Lingdo ula kendo ba Presiden Bamenta jong ke MPCC uba Vincent H. Pala ulaweng no igjingkit kle bal IHU bat ule bamsut nyaw yu. Ha kishiti bula tho uba James Lingdo ula penpau ba ula syakri hak seng Kongres lalai pulai senem bat umpat je kendo satya kum kene kejing kumbu ye kendo bat uni Presiden Bamenta jong ke MPCC. Bad ula ongru bau ba Vincent H. Pala ula rai ban ai kam show yu bad karukom bekilale kalong kum makim dan kam show yu ba James Lingdo. Da gaboong ba ular perkhat sani bha haswa ban chairman ng senjam uba James Lingdo ulong ba ulalong unong tray ubashit raham bha jong kaseng Kongres. Habala kelipat syakano kaseng san perthai bun penisok menta ula penpau bo empat chem satya ya kanu karai. Ha kawai pat kalyang Dr. Manash Das Gupta ha kashiti bulatho sya Presiden jong ke MPCC. Sharma penpau ya kanu kadau bo ula weng no eladie na kejinglong dekot ha keseng Kongres. Ula ong pat ba ula syakri ha keseng Kongres lalai pun riu senem. Bad ula julong ru General Secretary ke MPCC la khat sau senem. Hakani ko bok por ka bamenta ngako ban pensai pi balai ngahap ban ino ekani ka kam kalong ba haka jingstang jong ka jingjot jong ka Kongres kadai nadu life trek jong December arjar khanyo kani kalong habanga ngalalong kum working president hakaba kila weng jenthat ya Dr. Didi Lapang ibolong menta ilaphet na party kabos ngo senei hadu kata ka jingweng kalong ba haka arpu pratrik ya kendo yo Rahul Gandhi ilawan silong arpu kendai trik haka live trik klami ke notification ke baong ba Dr. Celestine latungi ikum presiden bat laweng ya Dr. Didi Lapang de hakata kasni ka bakham sngolengo susu kalong ba hakata ka notification kalong dapat ik notification ka boong ba one president ada Rahul Gandhi as appointed president and one working president but hakani ka poru yanga la de weng lupa hendrei haka sautrik jong January kawan biang order yanga si James Lingdo along with the office bearers will remain unchanged. Tikini kidai kita kishin kiba ka downfall ka Congress ka sedang na ka arja na ka life trek u December arjar khanyo. Kajayu haka santrik jong u January arjar khatra haka bangilong ya kataka felicitation program hangtahi larai ba an ai form biang yaki aspirant candidate kinu gi bakwa ban sim form la ai biang habangi ngiladep ya proses bat Dr. Didi Lapang stang menginsong ya PEC hakajing change of guard ki wan biang ban ong ba ngin ai form biang dakata da kita ki president gi pathamai tengi kum kinong tre ngai tre but kaba long ba kidon hagi candidates ki ba nila long sure to win kumi ba Gabriel kumi ba Karnes hangtu la sim form biang ban pun kelumar ya ka parti tingidu ya kata kejing yo kejengi banlong banyo bun haka to ka election arja khatra hakaba ngiyo tang arway seat kini kedai kaba la penlong yang pan hap perkhat ba mar nadu to ko por ba kilaweng ya Dr. Lapang kani kejing hiar joko Kongres kelanang hiar na kapor haka MP election ngakung working president ngakhot ya ka meeting jong ki BCC baro ki BCC kiwan poro live pun reu ki dawan renti pat kiong mentak kenti ngin tristom ban penjok bat ngikir pat yu MP jungi ba andala job ba kinu ki scheme ki ba
one nak MP scheme kinyat lingba jong ki BCC kata ka de ka resolution ka bangi sim ha kata ka meeting ka ba ngilalong haka ba barok ki BCC syua ka MP election ngalak hatru iki meeting jong ki MLA laka jong ki MDC ka laka jong panyong to will forget our difference ngin kud ngin kledi ki ngin tray stom ban Punjab dan Burong ya kani ka party but ngin tray stom hadu kata-kata hakaba iba George iba Hima ki jongkong ampri ni barok ki MLA ki lai tray stom ban Punjab yaw ni MP candidate jengi but kaba snosi kolong ndala job ngiyok sngo ka khubor ba le ai MP scheme claim ka jingtip jong ki BCC khamtam hamliam bat asora BCC hakani ka Garo Hills Autonomous District Council ru u president utlam le ban campaign wat kawai ka meeting ru bat ka meeting ka bangi pelong ya ka state executive committee hangtai hasongsak haba baro ki MLA ki jongi ki MDC ki jongi ki executive office bearer jongi ki le hangtaru u president undon pat ke jingkali na ki MLA ki don ya yangi yanga kum working president badiau Dr Mukul kum CLP leader kiong ba yakani ka kam president ngiladan kam manleno kam kuloi ngamtip akanu ko daw pat akanu ko rukom bat kita ki ICC kila thung yi kitlempet ngidon IRC lalu senior mur satopor ngidon iba ba HDR lingdo ngidon ki bun kita ki kongres senior ki balaban bat ya kata ka kam president Henry legit dai Dr Celestine kani ngong ipi kade ka plan jong nur jong no ba hadil lies nem siteng ngan sawan simti amar hakato ka por empat long ban simti wan simti no mentah te kaba kham so lengok long hakani ka por kaba lawan long presiden i ba Vincent Pala hak kenti ka baning kong por bi lalong presiden nga phone yi nga congratulate yang toh te ya phiru ni don lang tengong yes tika ba kham susi ka long ba ka simpor ban long ban simti ya ka kam hadu kumba khatra phusni arfu arsni te within this period kalong kumno ka jingye pen khre ya kata ka jing simti ka bayanga laweng lupa ngade working president yang am dan ba consult su ti ka pakam baka ka ba nga perkhat marwai balai mo ngale kumno ngale yu kanya ya ini pa MP election bro lightly ki MP election ngatre ya ka party nga ong ngabu Ahmad ka party ngabu ikjinya de jonga sedien ne ka party Ahmad de Marsnuan ka kam ko baning kong kalongba sideline shot na takabalik kumno ka baning kong kalongba katkum ka riti practice jong ko congress when any president come CLP leaders along with the working presidents have to sit to form the committee. But this time, akan ikapor ka pamenta, Clemdon kum kata. Ka Clemdon kum kata ka meeting, ka bangi ki working president, but CLP leader, but president PCC, ban pha ya kita ki kerteng ki ba kila appoint ban appoint ya kata ka post general secretary but treasurer. Tinggal lengo ba ki ICC ru kalau ngong ko bumala ya ka practice kim ngap su kim lek su balai ken nomor ba la syaya lang marlalot nomor ba ka joint signature jong UCLP but UPCC ya ka nuku ka committee but ya ka nuku ya ka unu candidates ban apply ba ubanile election it should be mandatory the signature of the CLP and the PCC president. Dan dari hak niru la Shulek don bor ka ICC ru kalau kala pediang lah pediang ba kala thung ni gitu. To kataru kadang yak ngadang sengap hi bat ke bakham ayu kolong ba ndaladep ya kataru kajayu ba ya kita ki yangi ki working president umdan su kajing kata kajing
pentip AA na office. Mdan so ka jing pentip ini kila syole hintu kat buman te nakadikataw ka ba nga kumunong yalam ngasutu ba bandon hang ni ya ka ba ngan sya bret serut kam dadon kam syu natakataw kawe nakataw kolong ta ba lengba kini ki baro te kini ki kita kishin ki pau kan ba i ba sal skila tumu banyak sa te siapo moreng keneng daga ba perami ba Highlander bakin yo ya ledi hanong tumai bat kata ngan pin pisisai pi menen kasngi kawan ka notification hakaba latung yo RG lingdo kum ad hoc president jong kanong tumai block congress committee